Kia bun yu Giêsu kinh đế chính khi ca đu liao Kia kir siêu thia ya ông cô kinh ra tô bên em ya ni Kila sneo kum ban ya hadin bus neng ya jing re jing ye uwa ya ra to wa chepti er yong kin long chai chai ha u Giêsu to bread ki jing kuslai u don ha jan to ya tu jing at pelum uns neng la da ni nge u Giêsu jing e unwen hi don ki por ni shirhem ban ya ke kam ublay ni xiao sa rong ha jing la jing te pru kong kam lan tre lam poi per khat ki jing e ki wan yin ka sem jot kapra ha ka kut la ni sa ken mau blay ya rab ya nga to wa chepti er yong kin long chai chai ha u Giêsu to bread ki jing kuslai u don ha jan to ya tu jing at pelum uns neng la da ni nge u Giêsu jing e unwen ha to ba le na duslang ha ka li maria kim nghiêm shem ai ti u Giêsu nghiêm xiao tu mo jing tra priu la da jing get ka dan shong sin jor ki er yong sha salan yin shall yas kam how try Giêsu jing song in ma to what chapti er yong kin long chai chai ha u Giêsu to bread ki jing kuslai u don ha jan to ya tu jing at pelum uns neng la da ni nge u Giêsu jing e unwen to ba chapti